Kinong Gershan ke Seng Npp na kilai tali ki constituency ha Southwest Garo Hills District. Kila peloi ke Iaid rally da ki bike. Da ka bela mukli du ke Npp u Conrad ki sangma. Ke jingrong jong ke Iaid rally ke long 4 kilometer da ka basdang na ampati hadu Garo dubi. Long ba ke Iaid ya kani ka rally ka peni ya ke jingklan bor jong ke Seng Npp. Lawan ban sim benta ha kani ka rally da kumba khatsan spa angot kinong nya thok thong.